azure blue, a God concealed from human sight. He tinted skies with heavenly hue, and framed the worlds with His great might. There is a God, He is alive, in Him we live, and we survive from the start God created man. He is our God, the great I am, the great I am. There was a long, long time ago a God whose voice the prophets heard. He is the God that we should know, who speaks from His inspired word. There is a God, He is alive, in Him we live, and we survive from the start God created man. He is our God, the great I am, the great I am. Secure is life from mortal mind. God holds a germ within His hand. Though men may search, they cannot find, for God alone does understand. There is a God, He is alive, in Him we live, and we survive from the start God created man. He is our God, the great I am, the great I am. Our God who sat upon a tree, our life was willing there to give, that He from sin might set men free, and evermore with Him could live. There is a God, He is alive, in Him we live, and we survive from the start God created man. He is our God, the great I am, the great I am. Kiparalok pat kiparabangit bait ipriang ngobhay api siya kaway pat kathop jong anega program kapangay kerteng nagamit ke Jingiaphylliew Jingmut. Anega sngi ngin ya beteng biang halor ka subject ke Jingialeh Jahthait who Christ lane rest in Christ. Bat ngiapoy siya kabenta kabaar jong kaneka Jingiaphylliew kini kilay benai belai kerteng restlessness and rebellion. Jingbymioh Jahthait, but Jingialeh Pyrshah. Jingbymioh Jahthait nila le se ban snotho haga context jong Jinglong Pisa Jingmut restlessness. Jingbymioh Jahthait kalong namar ba ngimdon Jingmut Jimberkat kaba debian. Kadon Jingkiwin let's say Jingmut Jimberkat jungi taraw ngilong restless. Rebellion pat kadai Jingialeh Pyrshah kepengilaban ong kebalik jubor. Haktin pareng ki ong violence Hendrai violence haktin kasi kalaban shibun Jingmut Hendrai hakane ke konteks kadai Jingialeh jubor. Jingialeh jubor mano ngin yapet akane kesngi. Paralok ngin ya penlut por hakabang ya pule ki benta jong ke kitab jinghen ya pet kalau nom khatway khat ar khat lai bat khat sao hakane kesngi kat kum ke jing kanthop ya ki subject ki prepare ngin ya pet akano rukom ki jing ya tho khana ki prepare ki ya tho shpangane ka subject baong ke Jingialeh jubor le ne Jingialeh Pyrshah ni shwani ya chakmat kan bha bangin ya pendam ki khle bat ngin ya twai au blai pa jingi ba happening hakane ka klub matrai kat bang ya pule lembaga tin jong me kumbaga thong jong kane ka program kalong ni twai try men don senda jongi ni twai men don rakat ni
Iron kam kerpang yu mensi makoi ya kene kesengi ko kenrat. Nabana kabor la jong jongi ta kejing snow to kejing mo jimper khat jongi kejing champagne jongi kamla kot hadu tau pot bengin snow to kejing mayan syapang kaktin jong men rai kene kelep mat ko kenrat kat bengi yet nia kat bengi ti jeleu ngi ngam jeleu hak kaktin jong me to ai kene ko bor kin long ki bashai hakatang jisungi pan batwai amen. Prabang ya kene kesengi ni pet ya kejing day hapadang ki kon Israel pakinong elam kecingnya day jonginong elam Moses Aaron ke Miriam regat baru play kedon kair ke bangin yo jingi kai mtasi una ke men's camp kan long ka jingker ku yang i wai pi wai ke bishim banta kan ikasngi te kuman shu ong ngin ya no bit back to the subject restlessness and rebellion lane ke Jingbymioh Jahthait bat ke Jingialeh Pyrshah lane ke Jingialeh Jubor ini pai sha Jingken kalau nong keba cutway, but kum kajing lamprang lesing ini sedang bangin pet kene kedekot keba ningkong. Day kita ke brio kila long kum kiba ekran knyum, but ben snow si hagi skor ki jong utrai. Te utrai ule yo snow ya kata but kajing bitar jong u kala melep. Te kading ke jong utrai kala wan hap ding jong ki bat kalat hang do ya kermiang kejaka syong darah. Kaya kebajian ne ko ki parlok. Ki kon Israel kilami nari Egypt. Kila yait lang ba ka duriaw ka basam. Kila yait lang ba ka rish yap. Kat baginang yait lang ba ka rish yap la shisnam kanthi balajan poi hajing shisha ka snem lane ka snem ka baar lane ubnai ba khalai. Kaya belajar, ublay ula ay batmit batsngi kila yo bam yumana. Shisin haga shisngi umana uhap men step bat kat bo mana uhap men step ki kon Israel ki layo ban bam. Hoy kumingilay pet menshwa haga sngi ka bhanyo pat haga sngi ka jingshong tat haga sngi ka ublay ula khot snob ha yaki kim don kam ban lay kami yumana shabar namar haga taga sngi ublay umju penhap yu mana. Rabangat ke eka bangi yu i hang ne kalong bagi jing long jong ikon Israel kum kinong knyum kinong yet la ban shuwat daw kala urlong na do kapor girang don harish ya bat kala yai beteng hado kan ne kapor nyo i bakan yai beteng shusho hado ka kalap mat shuab kin ya poi sharik kanan shuab kin ya poi sharik kanan balai pitarai kajing kali hang ne ka bangakwa ban kali kan ne kapor kalong kajing knyum syapang ka ikon Israel ki knyum hang ni. Pidai mungkin ma gani gawai ko ki pralok. Kat pagi ikon Israel ki meet nari Egypt ki long ki mraun. But hari Egypt kat kabam kat kadi ke baki ai ki kenrat jong ki tan ki nong Egypt ki lahapan bam. Hari Egypt ki yo ki bam ki ba ki la melin. Tan ki yo ka do ki yo ki jing bam ki babang upiat u rensun bat ki wei ki ar ki jing bam u so kiam ta ter bagi kon Israel kila ya snow kan mau ya kita kira kembam bagi jia bam menshua. Te jing knyum hang ne kade nak daw ka bam bo blay ulap ha yu new jing bam bagi kot umana. Jing bam ubatay nga ngait scam. Namar yu new jing bam kila ajing sya ban teliat kila ajing sya ban penkelai u sya powder kila an pen ban shed dese komu ata kan tha kila rajing sya ban pon ban sde ban shed haki babon kiro kam. Bat ka Bible ka ong hajing siya ba uniw mana ulong kum using dhania coriander seed. Bat ka rong jong niw long kum bedelium. Bedelium kadai gajak rong hajing siya haba pithat yu usok man kan rakot un la terkong. Kato ka rong ka balong saw jungum ka balong dum kato hajing siya kadai ka rong bedelium. Te kikon Israel kilang yak bam ya uniw mana ubatay ubabha berkelas taman knyum. Ula bitar lep pangani ke jing knyum jong ikon Israel. Ha jing long brio jong iko ki parlok ko ki pravne. Hatong gi jusung tenat ban chu knyum. Lara ka don ka e ka ba kam long kat kum ke jing kwa jong i. Lara don ka e la se ka bam yai kat kum ka e ka bangi kwa ni sung tenat ban knyum.
Ngisngot tenat rajing syaban kedokti ya ke lese ke bamlong kat kum kajing ibit jungi. Ramngai kene kadai kajing long jong ki breu. Apa kapop kelawan bansar ya kejai penriu. Ngim juhun. Kuman syuong. Larau slap ngi knyom lara kami singi ngi knyom laru slap ngiong balai kami singi lara kami singi ngiong balai bom slap. Ngim juhun. Bakane jing syak lalong ketenrai jong kajing yadai ke ba nong kumno kajing yadai ke balawan ra la se kajing ka uh, perda happening jong ki badu bleng. Jon chop hai je khot ke basau minya puli ado ke benrio minya pet ke kene kajing knyom kan ur kom kini kon Israel ke knyom pat ke kajing hikai la se ke bengila banyo nang ni. Teu tau pai ba ula yakle ubadon happening jong ki ye ubakwa kangar dakado ki kon Israel ru kila ya pai pat bat kila ya yam pat bat kila ya pan ban ai do yangi ban bam nilai kan mau gi do ka bat nilai jubam hak ri Egypt ki so kia bat ki so kia pedang ki jur leaks de kan jasla bat ya ki piat bat ya ki rensun and Raymond ta ki mensim jongi kila terkong no ikun Israel hejing sha kila yo yakabam kababhani kabahatam kabam jung ki angel ban kila ikan mau pat yakta kabam hakapor bakidang long ki shakri kadakon rio kapateng ba omdon ru tang kane kamana hakmat jongi ikun Israel kila ngyak ban mana lalong no kumabam dai malagasngi Hendrai kajing temu ke jong oblay ya ikon Israel kalalong ko bahatam. Ikon Israel hagajing kan mau jongki ya kene kapam ke bagi jumpa hari Egypt. Kalapen ki ya ki donut jongki. Kalapen pisa ya ki jing kwa brai jongki. Ya ki jing bam ki bagi jubam hari Egypt. Kajing kali kawan cha kajing mut jumper khat kene kapor. But hato kalong take ko bagi ikon Israel kilai kan mau ya kata kapam ke bagi jubam. Mau gani ko kipra banget ki long tang kiprao hari je kim la ban jit ya jing bam ko kum no kin yo ki ha ban shubam ya ka bam baki shikan rat jong ki ai ki nong Egypt ki ai ki and regular kan mau brai ya kata ka bam but kila sedang ban knyum yo Moses ramai dakini kentin ha baki ong bakila yo ban bam ya ka bam ko babha hari Egypt natra ki kon Israel kim long ki ba bet trenti agan ne kajing kren kajong ki kila shu jit ya ka ek babha Hoi kim kan mau shu ya ka ek blay la le na bantai jong ki. Ki kam ki babha ki blay la le. Ka jing pan lat jong u na ki kti jong ki nong Egypt. Ka jing pan lat jong u na ki shipai jong ki nong Egypt kat bakia ya na pedeng ka duriau sao. Ki laklet ya ka jing ya da ka jong blay. Leng bau lo o men sngi bat ul o ding men me. Kilai kan mau ban ya kita ki ek blay la kwa ban lat ya ki. Hato ke jing im kristan jongir ko ki prabanget ngis ngotan nat ban pai bet cha ka ege barim habang ipet ke im lang salang ipet ha ki longing long sem jongi what habang ipet ke jing im jongi kum kapalang ya ka ege bang ilam melin to ke jing melin kaya wan hangi lara kadon ke ege badai ke ege bakam bet bakam renti ke bakam ha yong oh bangi jule ya ka to menshua pi ngi ki brim ngi don bet ya ka ta ke jing long we harp to the past and we think that the past is gospel truth. Ki kon Israel kilaya berkat syapang ke belajar mencua bat kilaya penlong ya ki jing yasham ki barim bekilong ki babha. Raki klamla ban shania teli hu blay. Ki klamla ban shania ya kajing nget jon ki baro hu blay. Ki kon Israel hato kilale ke babha ko ki prabanget ki klamla ban le ya ka ega babha ki klamle ajing shai ka ega babha shwang ni ya shakman ki don chi bon ajing sha ki ni jing tho hagak tin ge jong ble hagak tin ge jong ble ki don ki jing ya tho khana ki don ki pharshi ki bahala rukom ki don ki jing kentu ki don ki jing kular ki don ki jing ya tho shpang ge jing kerku and rai salan sar ke bible nado bas dang do bakut ke bible
Kini ki jing thok barok ki bu blay ula ai kalong na ka benta ka jing hikai yang i wei pi wei. Hoi la da pi kan mau at mati lai kat riu ka tin jong blay kalong ka benta ka ban hikai yang i ka ban penbet yang i. Ka ban ai yang i let's say ya ka sabut satar hang nong in pensyong nong rim ya ki jing im jong i. Renga kwa jing syab ngin syua pet na ki kentien ki jong apostle Paul. Ngangit ngila ban puli si bon ki kentien ki penkan mau yang i ya ki jing temu jong kentien ki jong blay Deuteronomy ka lenong ka baat upra kum ta ter. Renga syukwa begini apai. Rome ka lenong ka bakatsan ka khot ka basau. Ki kentien ki ba ong kum ni. Namari ki ai baro balatho menbarim latho knang ban long ka jing hikai yang hiken. Bada ka jing yaisha bada ka jing pentengen jong kita ka jing tho ngindup yo ya ka jing kermen. Lembah kini ka jing tho ublay udon ka jing syaban hikai yang i wei pi wei ko ki pra bangai. Tanaw ka ni kasngi nginya pet kat tu kat ni ki jing long jong ikon Israel nginya pet kat tu kat ni kumno ki kon Israel ki let you blay kumno ki let ki nong lam jong ki but hato mangiru ngi pertok bod ya kani ka jok ka jing let jong ikon Israel kini ki por kadon ka jing pren ha ka tin pareng baong. History repeats itself. And someone who forgets history will make the same mistakes as the past. Ke history kayai wan urlong man lagapor. Ladang ni ngim kan mawi ka ikapla jam menshua bat ngin penbet pat ha ka jinglong jingman lane ha ka lawe ka jongi. Lada kata kalong ka jinglong jongi ko ki parlok. Iha pat berkat sani bah halor kani. Nini apai syaga benta ka ba a ka ni ka por ngin let sya jingken ka lenong ka ba kat ar ka kot ka baningkong hadu ka balai. Ini pet pat hang ni. Ki ai kita ki kinong knyum. Pra banget haba oblay ulawan lam ya ki kun Israel nari Egypt. U Moses ulalong unong yalam ubah khmat do. U Aaron bat ke Miriam ki shipara ki jong u. Lani ki men ki jong u ngilapan ong. Kilalong hajing sya kinong yarap jong u. Bat hakini ki shipara ting teng. Kila sngau sarong. Nawar ki sngau baki kamrang ba maki banyu Moses. Kisngo baki lakam tip maki banyu Moses. Kisngo kumba ublay ukran hu Moses bat ula kren ru haki te balay uniu Moses uhap hajing syaban banyo ikanam ke buram baro. Ini apa yang naik ke bajia. Kalau nunggu bakat ar ketekot ke ba ningkong haduk balai ke ong. Ke Miriam baru aran ru kila ya kren knyum persya yu Moses namar kata kekentai ke ba u Moses namar kata kentai na keri Ethiopia. Ya ke ba ula syong kurim. Naba ula shonkurim batka nong Ethiopia. Taramut kani ka breu ko Moses ula shonkurim kamlong kumaki kani ka breu ko Moses ula shonkurim ka compare naki let's say haga snedo ka compare yakini ki breu ki ba one in the Middle East and in the Palestine ki kam don ka jinglong snedo ka ba nong kumno ka ba ka balong le palang. Henry kinong Ethiopia la pitip ki de ki brele se ki ba kamyong ha snido. Kila i ba ka compare na ki but kila don ki reservations. Kan ba ko ong but kila ong shisha ulakren utrai tang da Moses. Skabang ne kawan ka jing keli jong ka jing sarong. Hato kumancho hato utrai na ublay ulakren tang Moses. Hato klem kren lang ba jong i. Shem la kren dangi rude Teo trai ula yo snow ya kata, Henry utau briu u Moses ulalong uba jemnut tam na ki briu baro ki ba hagakmat kepertai. She sendon utrai ula ong hu Moses bat ha u Aaron bat ha ke Miriam de. Do ali mi no pi baro langut hagata kejaka ke tabernacle ke jing yaseng. De kilayami no baro langut utrai ru ulawan Hier hau tau rishot lo. Ula yang ru ha ka jingkan. Ka tabernacle. But ula kot yuaran bat ya Miriam kila mino baro arngut. Ute ula ong tu ngap mentah.
Ya giftin jong lada unong ya tulupa jong utrai udon hapdeng jong pi ngan penpau ya lade hau ya gajing ya tulupa ngan krendru hau ha gajing pos niu. U Aaron bat ke Miriam kila ya sngau sarong lani kila ya sngau persyajur kila ya le jubor ya kani gajing jit ke jong utrai ban kren leng bau Moses. Hoi, haga jing im jong kino ki breu, la ban long ba pi la ne manga, la ru don u khna u ba sin sharia pi, la so long halo jong pi, pin don higa jing sngorem, dai num dai. Ka Miriam baru aran ru lai don ya kata jo ka jing sngorem, habo bleu la kren tang lang ba Moses. Kaftiin jong blay ka ong balay bu blay la krentang lamba Moses namaru Moses hoi udon kijing bakla kumeng lay tip ya history ka jong ulalong nong penyap breu ulalong ubreu bitar shla henry ublay par yo I ka dono jong Moses pat Moses ublay ong bo don shoot the way pat hasla jong pertai uba lerit kat Moses ngin siya shem shibit hagajing day ka jong Moses kumunong ya lambat ikon Israel manamar ka jinglong basngorit jong ulala hajing shisha banyak side nagbantay ikon Israel. Ublay lapitar yu Aaron bat ya ka Miriam namar Jingialeh Pyrshah ya gajing temu ka jong ublay. Bat ublay udon kam hajing siya ka ay ban hikay ya kini gibreu. Kot bahinyaw ka ong. Andrea Moses u shakri jonga long kumta ulong uba yaine ulong uba yaine ken haka ying jonga baro ha ungan kren markmat da ka papau shina om ha ki parshi but ha ki dur un yok mi yautrai namar kata balai pemshem la shapting ya kaban kren persha ya ushakri jonga u Moses ken te ka jing bitar jongutrai kala me lep persha ya ki bat ula let no sot kamu laki unu tau rishot ula ru ula kenria no naga tabernacle hakmi ru ke Miriam kalapang nyang tholi kum kayor baru aran ula kmi ya ke Miriam bar hakmi kalapang nyang tholi ko ki prabangan kabainong jong ke Miriam namat pakai lek persya yunu breu bela thong du blay breu bela jit du blay kala kelalong kabapang nyang tholi ko ki lok ki jonga kane ka jikin thok khana kane ka sngi ka hikai yangi kane ka way ka jing hikai hoi ki kon Israel what na pedeng kinong yalam jong kan hon Israel kem shim ladon ya kamen sim ka jong Moses kamen sim jong ka jing sngoret kamen sim jong ka jing yai sha slam Penban kila don kamen sim jong setan kamen sim jong ka Jingialeh kamen sim jong ka Jingialeh Pyrshah kamen sim jong ka Jingialeh jubor lada ublay ukwa ban penpawe ho breu ubalese ubam don ka man ubam don lese ka kerdan yang wete ngadon kata-kata ka degree ngadon kata-kata lese ka jingtip ka jingnang ka jingstar Prabangan jika ni kesngi ublay ukwa ban hikai yang ilang bagan ni kajing hikai balada ujit eno ka kamram jongi kalong ka kamram jongi kalong lada ngi sngotenat nangim sngotenat ne ngi hapan pen shashkor ya kajing le kajong ublay lem kumta ublay udon ya kerukom ban penbet yangi hakabau sempat yangi ka Miriam kalai syak sempat ublay padu aran ulak mi ya ka Habo aran ulak mi ya ka uladap dari jing lengoh ngangit scam kane kala shon jur haga jing mujim pakat jong aran ya ka ay bakilale pi haga jing jit ka jong blay ko ki prabange ka Bible barok away ka pensyayangi ublay ujit ya uta uba umon ngimdon ya ka hok ngimdon ya ka bor ban ong ublay balay ba mejit ya uta ubriu balay mejit ya ka taga briu Kadai na kani kadaw ko ki prabange lang baga jing jong kini kinong yalam jong ki Israel ngiyo Kamen sim jong jing snoret kadai ka way nagi jing don kam ki jong oblay lada oblay udon kam ban kerku yangi restlessness and rebellion pitip na am ko ki prabangai ka principle ka bangin yapet ka ni ka sngi bro ka way kadai ka ni
Larang ngidon hapdeng ke jing pisa ke jingki jingmut ke jing bamla ban yo ya ke jing Jahthait namar ki jing khuslai ki jongi namar ki jing perkhat bit ki jongi namar ki jing angnut ki bang ngimla ban pen shong nong rem hagak tin ki jong blai Shen kawan kemensim jong ke Jingialeh Pyrshah but anda kawan kemensim jong ke Jingialeh Pyrshah ke jiapat sa ke Jingialeh Jubor ke jing pen ibor Kani hakmat jong blay kam long ke e kabo blay usngo bha but usngo tanat. Ko ki praba ngai to ngi pai shosho shagi khot ki ba bod ngi pet ya ga khot ka ba khat ar na kani ka jo ka lenong jinken khat ar to wat ai kan long komikon bayak iba haba idang shumino na ka kpo lagakme Yakado jong I labamdo lupa mar shiteng. U Moses ulak angkerpat hotrai. Udah ong ablay nga kerpat yame to penkiat yaka mentah. Hato piju duai nak mentah ki breu ki bersyak ya pigo ki parlok. Hato kalong ke besuk bepin duai nak mentah ki breu ki bekum kita. Ngan ya to ya pi leng ba ka jing Shem ka jonga shimet. But ngan ngait campin kuburi ka ni na ka jing Shem jong pi shimet. Kalong ka e ka ba bangin duai ya ka ni ka juk ka jing duai ka bo Moses ula duai. Ban namar ka jing long ka jong Moses. Moses ula long ubriu uba itho yu blay. Moses ulong ubriu ubla tip ya ka jing long ka jong blay. Namar ulay kendu mar khamat bat ulay I ya ka jing long ka jong blay. Moses la kerpat ong kok kenrat atrai so bha weng no ekene ke jingpang na gamen ke jonga wat lara kala le baklaru so bha isn yaka ko ki prabangai kini ki artli ki account ke baninyo na ke kitab jingken kakta shishay ke jing kristan jonge kini ki sngi Hatong ilong kita ki baburam iki bahalor jongi hatong ilong kita ki baburam iki nong yalam ki jongi Hoi teng hagajing bam tip ngile kata ko ki pra bangai. Ngangit scam hagajing bam tip larang ipan map no play map. Andre larang ngingi tip peleng. Ya ka ega bang ngingile kalong ka babakla. Atrai ublay udon kerukam kumno ban penbait kingi. Pra bangai gini yat syakmat. Bari nya pet pat syakalanong ka bakat lai. Kalanong ka bakat lai ka kren ya ka jing Shem ka pala bah. Ngini pet ki jingken kat lai kada kot kaba alpenyo hado lai polai tongan penhe kini gidak namar ngalakam jenjar banyu I gidak kibarit ki kmat kilakam telot nya pet ke kani ka jing yato kana ka kren de kila yato ha u kida ong ru Nilai let boy hakata gari hakaba mela pa yangi shisha ru kalong kaba shlei dagadut bat kangap kini ru kiso jongka Ega bajiang ni. Israel kila jan poi hajan ka ri kanan. Moses ula mau ya gajing yathu lane gajing kular ka jong blay ya ka bangila ban syam hajing shisha wat haki khot ki ban ningkong baar jong ka negalano. Blay long kani kan long ka ri ka jong pi. Kat bo Moses ula pai kini ki kat arngot kinong sentiat kini kat arngot kinong sentiat kilawan pai. But kat bagilawan pai Moses ula pan ya ka kaipot na ki lane ka report na ki. Clean jong blay kong bagilay wan pai kila ong haoy kat kum ka jing ong ka jong blay ka ri ka long shisha ka ri ka ba tuit ka dut pat ka ngap lane ka ri ka ba seiso. Kini giso kita gisabot kata. Rangin yu ihang ni kadon ka ka bagi kon Israel lembah kini ki kat arngot kinong mi kmat jong ki kat ar ki jat ben riu ki bala let syakari kanan ban let kmi sentiat ya kini ka ri bat kilawan ra ika kubor ka babakla. Ngini pai ka bajah ni pramangai. Khot bar pra gong andre kita ki breu ki ba shong hakata gari ki long ki ba klan lane ki barat ba ki long ki ba klan bor ki shong ru ki shnong ru yak ka ba ki ker kan ro
Bat ki bakrao hang tarung ngalayo ya kikon o anak. Kikon o anak kedai kikon jong kirat ba. Yang ki giants. Kita ki amalek ki asyongsa hagari shathe. Te hagari kilom ki asyongsa ki het. Bat ki jebos. Bat ki amor. Bat ki kanan ru ki asyong hajan kata keduriau. Bat harut ke Jordan. Kilayo ilut yakini kiri jong ki jebus ki amalek ki het ki kanan bat kania jing syaga dega region neka ka benta ka buble ula bahat na benta ki kon Israel hadin bula ya lampat yaki nari Egypt kot ka balai pau ka hong u kalap te ula pen ngap jar ya kita ki briu hakmat u Moses ula ong ru do ya ngin ya let ya kio shisendon ngin job ru ya ka namarngi la biang ban job no yaka. Henry kita ki wai ki briu ki balai let tan mo kita ki spong ki balai let ki rengkat padu kuat kala padu Joshua ki ong kum no. Henry kita ki wai ki briu ki balai let ki lembat ki la ong ngim don bor ban ya let ki ya le Pyrshah ya kita ki briu namar ki long ki bakham klan yang iken. Tekilawan ra ya kajing bena basniu hakikon Israel shapan katagari kaba kilakmi sentiat. Kidaong. Katagari ya kabangala ya lengba ya kaban kmi sentiat ya ka kalonggari kaba bam do yala kitraishnong. Kibreo baroru ya kibangila yoi haki long kibajrong kerenyeng kibreo kibarat ba. Ublay ulakular ayu ko kiprabanget. Ublay ulakular ayu hakini kikon Israel. Lara pipet. Naduk meningkong. Ublay hajing siya ulakular yo Abraham. Baya kari kanan kabamot yaki jaka kibabot kanlong kejongki. Hakani ka kenti kini kishi paumut kila day ban shu plabet yaka kaba kila yoi. Henry kilawan ra ik kubor ke babakla. Ko ki prabanget ki dontang arngut hajing sya ki bayang na banta ka hok ukala padu Joshua bat kilaya pla tik patik. Kat kum ke jing yo ijong ki bat ki kan mau kendiang ya ke jing kular ke jong ublay. Ublay ula ai haki ya kini ki shnong baro. Prabanget ke jing kapang isyam hakane ke jing isyam jong ikon Israel ane kini ki nong yalam kuman syong no. Kini ki nong yalam kinong mikmat jong kat ar ki kanhon Israel. Hagajaka bagin syanya hublay kila perkat bagin yalet ban yalet thma daga bor la jong badaga bor la jong kin yo job halor kani kari kanan halor kiri ki badon hagi saudong saukun jong kari kanan kari ka batuj daga dut bat kanap Henry kila bakla ko ki prabanget kani ka day ka way ka jing ka bangiyay syam haga jing im ka jongi lata ka don ka ka bam ya hap bat kania ka jongi teng teng ni kum thok tang man pensisya no ya kania ka jongi mi khot apareng ya kani ka kentin fibbing ko ki prabanget hatong ngilong ki fibbers haga jing long tristan ka jongi Ngim don kamban ya kren shapan ka jing ya day bat ki priu ki bashapan retang hapo ka jing ya day jongi marway baru play ngile ya ka hinray hatong ipan kesan ya kata ka jing le ka jongi da ka bangi ka no ya ki jing le bakla jongi da ki kana thok sudah Prabanget ublay utip ya kadon hut jongi ublay ula kular da ka jing kular ka baskem ka ktien ka jong blay ka ong ublay unum kan randin halor ki jing kular ki jong u hinray ki nigi shipongut kinong sentiat kila kwa hajing jisha banshania kila kwa banshania hakabor la jong jongki kila wanra ya ka report ane ka kaipot ka babakla ko ki prabangit nga shukwa ban penkan mau yo pi ya kane ka way ka jing ya kane ka way ka jing sot ka bangayo ban sot hajing jisha na ki jing tho jong man sim jong jing itulupa patriarchs and prophets Kikpatamen bat kinong itulupa kasla kaba lais pa prapo kandai kaba kren kumni Israel spies having entered upon a wrong course stubbornly set themselves against Caleb and Joshua, against Moses and against God. Every advanced step rendered them more determined.
They were resolved to discourage all effort to gain possession of Canaan. They distorted the truth in order to sustain their blissful influence. It is a land that eateth up the inhabitants thereof, they said. This was not only an evil report, but it was also a lying one. It was inconsistent with itself. Pikan mau na em ka ikabang niyo puli hagitu kibanta. Ning kong ning siap ki om bakas ka long siya ka ba tuay da kadut pada kangap. Henry hagajo ka por kini kinong sentiat namar bakila pendon kam ya ka kana thok ka kana lamler kila klet hajing si sha ya ka ji ya ka ai ka bakidai ban plahok jing tho jong man sim jong jing tho lupa ka ong bakila ai ya ka jing ya ka kai pot ka bakla la ne kai pot ka basneu kala pendo jing kan man ki brio hot Henry ka nepat ka dai ka rukom ka ba kile ta ka ba thok bat kan ne hajing sha kam long the lele ru em kam long the lele ru em ka ai ka ba pa ko ki prabanget ki ba it ki janga ko ki paralok lada ublay ula play ke baro. Ngindon katu kat ni hajing shisha ki ban wan ra ya ka kubor ka basneo. Nadong siya dong ngila ban pensyong nong rim ha ka Bible ko ki prabanget ko ki paralok. Henry ki don ki majority happening jong i teng teng. Ki pam tre ban snap ya ka sur jong berit pait la minority. Ukela padu Joshua kila yang triang ha ka jing shisha kila pla hok ya ka eba kila yo i. Kini ki si paungut pat kila pla hok. But kalau penduk jingkerman yaki beriu baro, kani kalau pen kiwin yaki beriu, haga bakila duk yaki jing shaniak jongki, hau Aaron, hau Moses, hau belai. But kelalong ka eki pasniu. Prabangan pat kiparolok lembaga jing im kejongi hatong ngiru, ngiju nget yaki majority. Hoi haga demokrasi ngihap hejing syaban yait bak majority habang ngiran siya panga jing rai kelumlang. Henry, haga ni ka way ka kenti, haga Bible ngiyo i, that majority is not always right. But ka ega bainong bo kalap padu Joshua kiyo. Ka Bible ka pansyay yangi. But napadeng kito baro ki balaya meet nari Egypt. Uday tang ukalap padu Joshua. What Moses ru klamyo kenti bandrung syari kanan. Henry ukalap padu Joshua kilaya yo. Ya kalat na jing siya bandrung syari kanan. Joshua unong yalam jong ikon Israel. Hadin jong Moses. Ko ki prabangay hatong ikloy pansyanya agak tin kababahaga jong ublay. Netang bangin niya penjob niya, tang namar bangin niya niya pen hun ya ka mensim jongi, tang namar bangin kentius kong ya ka selectiveness. Ngi tep di iway I sentence iba talk une ngi tep iway jingmut iba bakla iba wanra let's say ka kubor ka basniw kala banday siya pang ubriw kala banday siya pang kano gajat kam ka bangingile kala banlong siya pang ka jing im jongi marway ka jingya day jongi badublay. Okay, what's no polite kan ko ki prabangai ko ki parlok ublay yo I ya ka way pa ka way ka jingle ka ba pipile. You can fool the world but you cannot fool God. Pila ban pentame ka perthai barok ka way dagi kana lamler. Ngala ban pentame ka perthai barok ka way dagi kana lamler. Ray ublay yo I ya ka jing im ka jonga ublay yo I ka jing im jong pi ko ki prabangai. Hakani ka sini kadon ka principle ka bangakwa ban wan lam happening jongi berkata kalong lada ublay ula shon haga jing mut jing berkat ka jong pi ya ka jing shisha what you can run din. Do not smear the truth. Usai tan ulale ikani naduk meningkong. Haga bola ya khle ya ka jing shisha but ya ka jing bakla. Truth and error was mixed as a cocktail. Therefore sin was the resultant factor. Ko ki paralok hakani kasni larang idon yang kani kajing klot to one shu play ula banirap yang ni iwe pa iwe ublay ula banirap yang ni iwe pa iwe ngimday ban shapting ngimday ban ting ko ki prabange ini hai pat benta sa syaka benta ka bakado kajing ya shem kajong Moses
Kajing Syam jong Moses. Kajing Sya berat sekendong keman syong no. Ya kajing ya ke ikhtiar berkebor sensyar ke jong Moses. Kibreu ki klab trek syo ajing Sya ban pediang jong Moses. Tanya pai Sya jingkan galenong ke bakat saw. Nginya pulih ter kendet berkendet. Nginya pet kini rekod. Ban ya persang ajing Sya ban yo. Ya kajing hikai. Nginya pulih syua jingkan galenong ke bakat saw. Rekod ke ba ningkong haduk ke ba saw. Anda kumta utau pat ba barok ula pertajam bat ula kaang lenyar bat kita gibriu kilayam hakata kamit tegi kun Israel kilaya kren knyum persya yu Moses bat persya yu Aaron bat uta upait lang barok ula ong haki suk bangin dalayap no hakata kari Egypt lani suk bangin dalayap no hakani kari klau. Ti balay bo try lawan lam yangi syakani kari bangin hap haka white lam kitanga bagi kon jongi kin long kajing lute hato kambha bangin yaphai pat shari Egypt te kilaya ong parlok hi to yangin yathung ya unong yalam bat ngin yalet pai syakari Egypt kajing temu kajong blay hato kalong kajing temu basneo ko kiprabangai kajing temu kajong blay nagabanta ki kon Israel hato kalong kabasneo ya ka bagi kon Israel kilahap banle ya ka ne ka ay Moses baru aran ki klam le ya ka ay bagi ne ki sngotanan ki klam ay ka ay bagi ki sngotanan tadaw ki le knyum persya yu Moses baru yu aran bagi ong yang ini like pai pat ka jingmut jong ka jing like pai pat ciri Egypt kalong ya kata ka jing shania hakabor la jong ki to trust in the self sufficiency kaya ka bagi yo ihang ne ko ki prabangat ya ka ne ka sngi kalong bagi kon Israel ki klem bishat banya syo ya ka ay ka bo blay utmu nagbanta jong ki klem bishat banya syo ya ka ay ka bo blay ukwa ya ki bakin le baki lakwa jing sya banya le persya ya ki nong yalam ki jong blay prabangat ya to kalong ka ay ka babha yang i bangini le persya ya ki nong yalam ki jong blay lagi day ki babe ki bathem lagi day ki ba rit kerdan lagi day ki baduk ki barangli lagi day ki kena ki bakam dunala se gejing ya gejing kot ha kabor ki ikhtiar ban yang iwai piwai hato ngir ngilong tik kumta gejing long gejong ni kum ki kristan kamem white kejuban ya kani man la kapor ki breu ki balapen krek ban lek shabneng ki dai ki breu ki badon ya kaban sim ka basngaudet ki breu ki badon ya kaban sim jong gejing kwa sha hikai a teachable spirit hato mapi pat mangaku ki prabangai ngidon ya kata kejuk kemensim kane ka long kejing keli ke bangakwa bat ni wai pi wai hakane ka sngi to ni ya chek mat prabangai ke por kala ya step ni ya pai pat syakar khot ke ba henrio hadu ke ba kandai ni ya pet shushu ka ai ke belajia ki kon Israel ki lakwa banilek persya yu Moses ban yu Aaron ka ai pat ke belajia ka ay kabalajia ko ki parab ngitung in yapet. Khot ka ban riyo ko ang u Joshua u Kon u Nun u Caleb u Kon u Jefune de u Joshua u Kon u Nun but u Caleb u Kon u Jefune de kibana kita kibala yakmi sentiat yakata gari kilayakat kilakijan kilayakren ru atau pai lang baro ki kon Israel kita ong kata gari kebangi layat lengba ban kmi sentiat yaka ka longeri ka babha shikat day lada utrai usngobha yangi te onyalap yangi syakatagari kilaklet ajing syabu blay ulukular yaki bon yalam yaki syakatagari kan ni kadai gari jong ajing kular yaka bakila ap laslem Andai hablajan poi hajan kila do jing kermen te onyalam yangi syakatagari un airu ya ka hangi hagari ken gabashlay dagadut pat kangap
Tang bapen ya persha yo try lem ne wat shaptien pi ki brio jong katagari. Namar kilong pu yangi. Kajingnya da yaki kala kendria no naki hendrai utrai udon lembat ni. Do wat shaptien yaki hendrai utau pat ba baro laong ban len temau. Ni kajingnya tu ang ne ko ki prav ngai kepen iangi ya arkan hon ki jat brio. Ki briu ki balong balakloy ban plai ka hok ki briu ki balong balakloy ban snorit ki briu ki balong balakloy ban penhapo iladi ki briu ki balong balakloy ban snap yu nong yalam jong ki Moses u Caleb bat u Joshua ki la daga jing snow kya gaman sim kilay akat ilagi jan kilay kerpat jur hakmat uta upat ba jong kon Israel ubalakwa jing syaban like pai pat syari Egypt ubalakwa jing syaban syania hagabor la jong ki habakila yo Bakini kiri ki badon hagi saudong saukun jong kiri kanan kilong kiri ki baklan bor regla klet no ya ka kamba ka pala ka blay lale ya ki nado ka kelebmat ka bakila yaj lengba kiri Jericho nado ka kelebmat ka bakila ya le persha ikinong ya ki sipai jong ka ai ki wei kiri ki bakila ile thma bakila yo ka jingjok kilai klet no kita ki eke baro bakila ipet tangi ki jing ki ba hashwa jong ki ko ki para bangai Lara ka jing kawan rung haki jing jong iwe piwe. Hato ni ki brio ngin paidin no. Nginong ka jing jong i ka bahaswa. Ka kambha. Hadin bangilay kendo yu Chris Jisu. Prab nga ju sekta no kwa bayangi bangin play kum kata ka jing play. Nray ka ni ka lenong haka ni ka sni ka pen Bahaba ki niki brio kila kwa ban lek paidin ki kwa ban lek paidin da bagi snam ki kwa ban lek persha bagi niki nong yalam jongki bat kila yong tong ini len temau yaki ngini pet ka ego blay ule pi praba ngai haba ka don ka ege jing bakla haba ka don ka ege jing bakla teng teng ni snow bo blay usngap jar henry habo blay u hap ban kren u blay u kren Kakot ka basi pau ka penbuat lagi ni kentin. Te ka bura mutrai ka lapau ha ka tabernacle ka jingyasing ha khamat ki kon Israel baro. Te utrai ula ang ho Moses. Hadu kat no kini ki briu kin yapen bitar yanga. Tan hadu kat no kin long ki bamnget hanga. Namar kita pela barok ki bangalale hapeng jongki kilong ki bapau shenda. Prabanget kani kalong ka ay ba ni hap an shim kya bahagi jing kristan jongi. Apa kawan gajing tenjo gajing im jongi ni do no gajing shania jongi hublay. Ni kwa panile persyak no. Ublay udon yaga por takdaw hangning i bo blay u intervene ublay one pow. Haulo ding hakata tabernacle gajing yasing. It is for a special reason boblay 1 pound. Malaga por boblay 1 pound. Kadon kadaw. Sebagkerpang. Ibru kilamot pan shim ya kajing im. Jong ini ginong yalam. Pak boblay. Lo pensange. Ya kata. Prabagai. Kadakot kabakat kendai. Katway hadu kat kendai. Kakren syapang kani kajing yasat kajong u Moses pat boblay. Keren siya pang kajing aside kajong Moses baru blay ngakwa jing siya bangin chupeteng nagarkot ka bakat lai ka ong te Moses ula ong hutray kumta ki Egypt kinyo snow namar ba melawan lami kini gibriw dakapor ba jong me napdeng jong ki kinyat ho ru hagi try snow kanigari namar kilayo snow ba me utray mem ba me utray me long hapdeng Jong kini gibriu bat ba me utrai me pau markmat bat ba ulo o jong me usak halor jong ki ba mela lek hashwa jong ki hau rishot o men sngi ba hau rishot o men mit tila da men penyap no ya kini gibriu baro kum ya away ubriu ken ti kum ta kini kijat benriu Kindaong namar bo utray
Don bor ban malam yakini ki priu sya kata kari ya kaba ulas mai haki namar kata ula penyap no yaki. Khot babot ka ong kumni menta ting akerpat yame to ai. Baon pen krau ya kabor utrai jonga. Kat kumba mela kren daga baong utrai ulong uba syak slem bat uba krau kejing isne uba map no ya kapop bat uba bat ya kejing palat klem da pengkesan da lay ruem ya uba rem uba pen one half ya kapop jong ki kpa halor ki khon ki ksiu hadu kabalai bat kabasau kejat penriu tinga kerpat ya me tu map ya kapop jong kini ki briu kat bakum kejing isen ka bakrau jong me bat kumba mela ya rap bat kumba mela map ya kini ki briu naduk kari Egypt jin haduk mentah prabanget Ngiyo I hang ni kemensim ke jong Moses. Wala da kini ki briu kila le Pyrshah yu. Wala da kini ki briu kila kwa ajing siapa penken. Ya ke jing long nong ya lam jong u. U Moses ladon ya kemensim. Kepas ngoret kemensim ke bola ajing siapa shanya. Ho blay. Ko ki prabanget jong I. Hato ngir ngilong tik kumi kon Israel. Ni kwa mo ban penken no ya ke eke u blay ulajit. Ni kwa mo ban penken ya ke eke u blay ulapo bet bo renti. Prabangit ladang itmu ban le ka tau play udon ya rukam ban penduk jaj yang I. Raya ni ka kenting yu I hap dang ki kon Israel bo Moses. Moses ulay asat bat ublay balay nomar Moses ulong ubahajan tam bat ublay. Moses udon ya ka jing day ka bajan hadu ka tata bat ublay ulalong kumu paralok jong ublay. Takana ulan nuot ban yasaj bat ublay utip ladu yasaj ublay unum bitar ya kan niya kejong ubat Moses ula ong ek babha Moses bat ublay ulay kren kumba uparalok ulay kren bat uparalok pa kay kapaji ako ki prabangai ublay ula ngap ya kejing ong kejong Moses tong ini peteng khot ka arpo khot ka arpo ko ong kumni utrai rula ong ngalamap ken kat bakum kaktin jongme ngalamap ken kat kum kaktin jongme prabangai hatong ngi long ki bakloy banduay na kabanta gitu ki Pyrshah yangi kila bandon katu kat ni ki belong critical Pyrshah ya kejing im kristan jongi Pyrshah ya kejing long jing man jongi hato ni duay na ngi kloy man shule Pyrshah no yaki ngam tip ko ki prabangai ni don ya la ka jong ka jingile ni don ya ka jong ka jing tlat badaga ni ka sngi na shukwa ban kentu ya to pi long balakloy ban priang ya kejing penyat ka jong blay ka jing im jongi nengi long kita ki papisa ka jing mut perkhat ngimyo ya ka jing Jahthait ka bapura namar bang ngingim shania lana ngingim pensyong nong rim ya ka jing et jongi ho Christ Jisu kan mau ko ki prabangit lana ngidon ya kum kani kamansim rebellion lana ka Jingialeh Pyrshah kan long usok lana ka resultant factor jong kani ka jing long ka basniu prabangai kani ka sngi ngini sange no hang ne renga shukwa ban ong ya kani lamba kini ki sao tuli ki benta ki bangile pule kani ka sngi kapan kan mau yangi hatong ilong ki balakloy banbo ya ka jing shania ka bapura jong hu Jesus Christ rest in Christ hatong ilong ki balakloy ban yo ya ka jing Jahthait ka bo Christ ukular neng irang long kita ki bro ki babon kam banyale ban pendep daka bor la jong jongi ding ilong ki bro ki bakum ta da lele ru em kinum yo ka jing job ka jing im jongi ko ki prabangai ko ki paralog to ai bangin long kita ki basyani jing penyat ka jong blay ngin buram ikinong yalam ki bu play ulat kong yo kawan ke jingle jubor pat ngirem hagani ke jingya kristan ke jongi haga bangile Pyrshah ngile mar kongpong ya ka bu play ula bo bet bu renti yang iwe piwe ka jing im ka donu jongi kalong ka bayong ka papap ko ki prabangi ta ka bor ke jongi nginum la jing sha ban job igini ke jingile ki bangi ngile ke jing im jongi ai ta ka bor ke jong Jesus Christ ila panyo ke jing job ni adwai au play pa jing ba neng
Agani ngi try ngiyo shisha ki Jingikai kibas ngotanat. Ni long ki break pop ngi kubur ya kata. Ni don ki break ki badap tang lagi Jingmut jing perkat ki basneu sudah. Ni kwa Jingialeh Pyrshah. Ni kita ki bame melathung hagajaka kabamele ibet yaki. Ko try Jisu. Mahap iki pop ki jongi. Hagajing im jongi yo ngilalong kum ki kon Israel. Hagabang ilakwa ban shushania betang hagabor la jongjongi hagabor ke jongme ban kam ban shim ya ki jingkular ke jongme habadon ke jing kila do jingkermen kila kwa ban pai din no try to I begin long ki bayang scam ki ban scam habang ya shakmat tungin yai perang shakmat hagabor ke jongme try ke nigas ngi kwa ban duai na benta jongi wepi we Kijing Yashem, kijing yatanjo kinwan, malang kalap mat kijing imjongi, raito I begin long, kiba yaine, but kiba scam triang hagajing ay. Tat hado kapagkot. Ay ngi kijing Jahthait try. Amang idon kam shishaban yo kijing Jahthait, kabakan jamlay. I begin laban siya niya, may kanam gani ka mansim, jong ka Jingialeh Pyrshah, ka mansim jong ka Jingialeh Jubor. Kan yap no. Pat ngin long shisha kita ki brew, kiban priang, ya kijing hikai kijong may. Maaf kilat kipap kiran kang jongi. Ay lahat pat yung itry begini kendo pat sa kaway kapor. Tar hado pang Indonesia pat. Tayo begini iba kajong blay kabalong na digibam jukot. Kajing IA jong Chris kabo try. Kajing sulok kajing penchat bor kajing pentekan naman sim makoy kini lai huway kajing long blay. Kini long lem long rengkat pat ngiway piway nado kani kakalamat. Shodo ki atabam jukot. Amen. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Have we trials and temptations? Is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, cumbered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friends despise, forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his arms he'll take and shield.